jingpule baman kasui. Jingpule na ka kitab jingken kila nong ka ba arpusaw, kad khot ar hadu hinyo bad khat san hadu khat hinyo. Teu ubalam ula mid ya lagi kman bad ula yui ya ki Israel, bagi ya shong dara shija chijan. Umetsi mu Blei ula wan hiar halor juu, bad ula stang yala ka jingkren uong, ka jingkren Blei jong ubalam ukun, ube or ka jingkren Blei jong ubriu, uba pngan bha ka kman, ka jingkren Blei jong uta ubalayo sngo ya ktien Blei, ubalayo I pau ya ubadon portam, ubala kum basyo tendem ben ban klem kap kikman. Kat nu ki itanan ki ying jan jongpi, ko jakom, ko jagashong dara jongpi ko Israel. La kum ki rithem ki bayar jengay, la kum ki kper harud kawa, la kum ki ding alios bau try ulathung, la kum ki ding kedar harud ki Ka na ki jindiang jong u kan satun, usembai jong u unsa jelay kum ki usim jong u unsa palat ya u akak. Bad kahima jong u kan sakraunam, hangta ulasdang yala ka jingkren uong, ka jingkren Blei jong ubalam ukun ube or, ka jingkren Blei jong uta ubapngain bhaga kman. Ka jingkren Blei jong uta ubayo sngo ya kiktin Blei, utip ya ka jingtem jong uba halor tam, ulayo I pau ya ubadon bor baro, ubakumba lasyo tendem, benban klem kap kikman, ngayo I ya u henrei, om menta nga ithu ya u henrei, om kum najan, uklur unsa mi na u Jacob, uding sinshar unsa kiken san na u Israel, unsa shok luwed ya ka shilang mat jong u Moab, unsa yu roit ya ki khun kiksiu usen, kaktien jong utray. Kasam arpusan kerkot saw hadu kendai. Tang ubuk hut keperkan bad kakam, ubamju mane ya ki Blei thala, bad ubamju smai shukon, une unyo jingkur khu na utray, ban kabainong na u Blei nong penim. Kumne kapateng benriu jong kibawad kibawad ya kakmat u Blei u Jacob zela. Topli wang ya ki kerdob, topli ya ki jingkang barim, bandrung usim kaburam, u Aisha uta usim kaburam, utray ken ubaklan, bad badon bor, utray ubating katma. Topli wang ya ki kerdob, topli ya ki jingkang barim, ba unrung usim kaburam. Ka gospel kad kum Matthew bukhui tlenong ka ba arpuway, kad khod arpulay hadu arpu hinyo. U Jisu ulawan pai siya ka temple, kad ba udang hikay ki rang ba lingdo bad kitemen kisan, jong upait ba kilawan siya ban keli. Medan hok ayu bande ya kine ki manu bala ay hame ya kane kabor. U Jisu ulapai ktien, ngaru ngan kli yepi, kawai ka jingkali balada pi jubab yanga, ngan yathu yepi da kabor ayu ngale ya kine ki Hayathu yanga nangno kawan kabor u Yohanes ban baptis, na u Blei nina kibriu. Kilastang ban yatwat jimut paramaki, ngin ong kumno lada ngi ong na u Blei, un ong hangi te balay pimshim ngayon hau Yohanes, Henry lada ngi ong na u briu, ngi khaw ya upait ba na mar paro kinyo ya u kum unong yathu lupa. Kumta kila jubab ya u Jisu, ngimtib, baru Jisu rapai ktin haki ngaru ngam yathu yapi da kabor ayu ngarale ya kine ki
ka gospel jong utrai.